Kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta. Syak penyap u iman bat saungut ha kajing akan at haryana. Ha kala senyu play kala don kajing akan at ha pedengki at kan honjai penriu hanu jongka haryana district bat katai kadai ha kapor baka wiswa Hindu Parisad WHP kapelong ya kajing yai pat ba ha katai kejaka. Manta kasngi kawai kedukan disha kala syak thang ingkong bat nangta sedukan kiba bonro kila ing lod. Ha bat syapur jongka kuram lai tho ba upai bur ula penjot lut ya kitai kidukan kibadon ha katai kejaka bat kajing ya pertapai ba kabaong Jai Sri Ram hakmat jongga ying mane muslim kabadon hangtai kidon gumba sanpeu hadu nripeu teli kikali archaka kibayeng ha katai kejaka bat kitai kilsha pen kalalan danglun ha kitai kipat bur Kredon angut kibayap ha katai kejingjia kibakenthop ya u imlan jongga ying mane muslim angut ki home card kilesha penyap henin ngasngi layatho ba kejingi kan at kapur state bha nanu ka lek boy sha program ki angut ki riu pai ba kibayap kidai u shakti la phusan snem u badai unong di dukan hanu u abhishek ar phusas snem u basa ha panipan u bashim menta ha kajing yat pai ba ka WHP nakaliang jong iman ubal syak penyap ha program ha kajing syak tak ti jong u hadin kajing akan at hanu u Muhammad Sad u dai u iman jong ka Moscow ha program sektor san penyo u waipat u syak tak ti u dai u khurshid ha ka ba ul syak sian nak kejat kadiang jong u bat menta udon ha kajing sitom ka bajur